kai bang aku abanong paralok hakan step kajing duk kamdai balong kadau ti bang nga panam kiu kardana kajing panam long ki bakrau panam long ki briu ki ba le bhang ni ki sakut no sa marwe lew ai ngi ka jabing ka babiang lew ai ngi kiteng thale ki babiang lew ai ngi khmat ki babiang lew ai ngi skor ki babiang lew ai ki ki babiang im long ki baduk oi kini tiam ba ha papa ngam dan ki ngapan kami ka dikamet ka bablew ai nga long baru spa parro ngi ruspa itu ka jabing ka babiang thale ki babiang skor ki babiang ki babiang kijat babiang kamet bakwai bakya ha to ngim long ki baru spa tak kini pun tak, hijau kamai ke spa, ikan long ke spa, kena makata, hat ong long ke beduk, ini melak meleng, ini kena nakam, beliau long bersne, bukan beliau kerja sne. Pan sange, pan lek bah, pan sange, pan kiu kerdana kerja.